ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka jinglong scam bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier ka kali ka ban san ya ka linti ya jongpi. Ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors lat korngi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. क्यों लाइसेंस नहीं रखी तो दुकान जरा भी नहीं रखा क्या देखो हाँ भाई लाइसेंस को कहाँ रखा था कॉपी लाइसेंस का कॉपी का चेक करना है तो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से आया तुम लोग तो लाइसेंस इशू किया हाँ बोलिए कहाँ रखा उधर में है देखिए ना उसमें दिखा दीजिए ना डायरेक्ट में नीचे में ड्रायर में प्राइस लिस्ट वगैरह लगा है ना हाँ हाँ उसमें तो पुराना है सब हाँ आप ऑफिस में आओ ऑफिस में आओ इक्वल मलिक आपका आप Hadin bayo ka jing ujo na ka seng ya ka blatip kum ka khon kin thei hinyo trip association lo ka jing bom don trading license ka KHADC ka penlong ka jing khanra ha yo do ha kan ru tru uno pra araja ar phulai ke ik bas ngo samot ha kan ka jing khanra ka lom ka ni ka seng la le ben ujo sha usi em ka KHADC kat bayala de pat ka khlam ya don lang banyalam lenti ban kedo ya kita ke dukan bar jela ki ba khlam don license Hagan ke jing khandra ya ka bayalam do ba jigur mirthong ubade u em ba pe ya ka tanat triet la sendan lang do ba franten la ka dong ba u Gabriel walang kumjuru us em ga hima melem no ki menteri bad ka officer ka KHADC ki enforcement bad ki police em Namar ka jing bom tip sha kat kum ka jing ujor ka te ka seng halo ka jing le benami ki kin thai ka si Nakaliang jong ki EM ka KHADC kala shukhanra no tang hapo basakot bala shupha no yaki enforcement ban khanra pendep hapo yodo but hakani ka jing khanra ka KHADC kala khang no yaki south li ki dukan ki baklam pen thamai show yaki license jong ki लाइसेंस नहीं ना आप खान खा बनी जन किलो जन आप बंद करो बोला कभी ना का कभी ठीक बात में बोला जाओ Sangka kawan kau. Agak What office? Kali renew करने Renew के क्यों? लिए पर अभी कुछ नहीं तो रिसीट दो रिन्यू क्यों किया भाई का क्या लाइसेंस है ये खाली वो renew है चेकिंग करने के टाइम में आराम होगा पहले रॉन्ग किया था ना उसने भी नहीं लगाया था रॉन्ग करेगा तो फिर लगा देगा इसको ka jingwan jungi mentasngi kalong halor kanong rim ba kadon ko ka seng naki seng kenthei ka khun nyau kenthei nyau trep association balawan ai daga jingtho sengi sa council tena kata daw ngi wan mentasngi ban wat ya kita ki jing sisa halor ka jing pentip jongki re ngilap ban ba naki liang kita ki ba wan complain sa council iklemwan mi kalong kai ka ba
bumsing tenat habang yu iba pila wan ban ai komplain haka noka kam kemut pide ban wan lang kamtam pi ai ra kerteng association ada individual to kila ban wan ru dre menta ki wan da ka association kemut pide ban ya don lang bat ni menta sngi dre ki klem wan tina kaleng jing ngila le ya ka ai ke badon kam jong council ngila ya ngila persang ban wat ya kita kiba kila ai jing tho kini ki association dre ngilap baki don hi katokat ni kiba 4 renew ya license kidon kiba syong lempat don license ya gitu ngila ya sakmat katum ka kendon yung ka council ya kata tin nakaleng yung council ya trelang bat kisim kino kiba don kam ban ya trelang bat kisim lan bat kisnong ya trelang bat ngin sim ya action hakabay day bat ki an yung ka council bat nakaleng kisim ya kano kaba day ban sim halor kata ka nurim nakaleng jungi yo ihi barokot ba nong nur barokot ki don ki nong tre na ki barjla ki don ki dukan ki badai na barjla ra ni besat halor kata ka nurim kumut ki don ki put bangi hap perkhat bangi don lang bangi tre lang pat kino ki jajun ruru Jujur, katum gani ki tigo ba kamdan lagi soy tengi itu ya. Do gani kamdai ka seng semayam. Lakhin bet kalong kumtahi nomor mulai kamdon kasil kamdon kano ndrei haba nakaleng ka konsil pat haba don kano komplain nya pendep ya ka kamram deitang kata Sa cebatai hagani ka sithi kai ka baki ujor ki ha. em ka jing ujor jongki haka bede bat ka trading license bat ki labor bat ke benami jongki dukan ki badon hakane ka yo Ke nakaleng konsul lo to hadir habut ada dan ki seng ki ba dan ki soy ki entertain biang ne. Nakaleng jungi ladang kiwan beng kum kini ki jaj seng bomdon sil bomdon yu kane kadai kasin ke menengkong bangiyo kum kane kasiti bat hadin habut habal kiwan hakane karukom minum entertain su ki hab wanra ya ke detail jong kita ki dukan ki bomdon trading lesson kita ki labor ki ba tre haki dukan jongno lemda kim submit ya ke detail nakaleng jungi minum tre suban entertain Nakani ka seng yung badon lai sautli gidukan yung kinon tribal bat kinon tangkawai ka license. Ya kani ngila page mane katu kani gidukan nimsim lalap bakadon kaju kadukan. Dan ngi kerpat lada kidon kum kini ki komplain hadin habut. Ni sautunat lada makiru ki wan lang bania senran lang bat ngi bagin page bakin pelitho yang ngi kinu kita gidukan ki badon trading license sausan teli. Kenang bangi kena nakaliang jong council ban nakaliang jong kahimaru kilala ban sim ya kanono ka benta ka pusan. Buat kumenero habang gilek katu kani gidukan gilawang ru gitu ki dukan ki balasong da gikhar badon da trading license bagi don kam ban bu uwei mo tre kasi. Kenang ba kan long ban ai kam ki kena kasiru. Te kata nakaliang jong ya min charge ru la keren bat ngiru ki korpat ru kahima ba soba ban ya pejlam ya kani ba kinu dukan kamtam ki balakam he ba kini ban ai kam lem ya ki kena kasih ke jongi ha kini ki dukan ki badon apo yo